guys, haknika video ngan hikai bat ngan penshai pi. Kira sedon nupring rupi kibom patip bat kibom patnang kumno ban penun kam yau ne u kanika option kabadan ha phone jong pi. Teknik option kadai call forwarding di yamantangan batai shwai pi yaknika call forwarding. Badon nupring jong pi kibla tip rukum ju amrei ngakar pada pi kita ki pala tip sang bah share ya kan video syaki wei ki perlok jong pi khang ba ki wei ki perlok jong pi kin tip lam ti kane ka trick ka yarab bhai pi lada pi long bc shawei pi bun kam pi pun bat ki samla jong pi pun bat ki bahayeng sam jong pi pun bat ki perlok para jor jong pi ti hakapor ba pi pun bat kino ki briul dan kino ki ba il beton samla lagi perlok kawan yau tu brio bakol lepi kamut kan wan automatically auto switch off lane unreachable di ya kata ngan pen i pi mentah tiga ai ke bang akwa ban kerpat na kyntiew semua pha aya ka por pi ban pe yang ni video khang bak nong myntoi yang bat ya pi kunju khantam bang ni men sim bangan mi ikun kini video ki bai jing kai sipang teknologi ti mentah ngan pen i no ya pi ti ngak kapat pi bat la dron pen jong pi ki parlok ki badang wan thmai nik badang page nam thmai ya kanika channel jonga semua ai ke jing jong pi da ka ba ki subscribe ba pi share ya kanika video check wei ki parlok jong pi mentah ngan pen i no pi kumno bakin den kam yeu ni call forwarding haka phone jong pi hoi don ki phone ki bom don yeu ni call forwarding rei wan kuslai kadan ka option ban Pynroi ya kuni call forwarding kidon ki phone ki bom yo ya call forwarding ha ka u phone up jong pi rei wat kuslai ya kata telada pilai ha ka phone how no phone call te na klik phone call pinyon ha kini ki 3 dots ha kane ka line jong kamun enda planyon hangne pi kane ka setting ne poi hami setting di phone ki bom don wala pi klik ha kana kono option ru himlap ya kaneka call bearing call ya kaneka call forwarding di kumno himlap ya kaneka call forwarding lada pyndon pilai ha kaneka calling account pyndon sim card artley kami be jio kami be artel kami be vodafone ana no sim card la pius ha ka phone yang pi inga hang ni use daw sim card jio di ngala banon hakan ka jio inang nyon jio kami hang ne call forwarding but sakwe ka ba ngakwa ban penshai ya pi hang ne ru kalong gawai ka baron kam bale da la fi call shawai Pynroi ya ka option ban ai video calling kadang ka option hang ne turn on video calling la fi turn off ya kan ne ada kinap na fi ba phone ya pi kamut ka video call kami kita wei ke dei ka jing kam ba pi de ban turn on ya kan ek nam ba pi rada pi call ba kinu ki perlok jong pi ki beton jong pi kwa ban le video call kan mi ka video call te kita wei langsung tu di bentangan ya jo skama kuno ban penul kam ya kan ka call forwarding ti ai ka por jong pi ban pe jeng ka video hadu bakut ba Pynroi sibun ki jing kai na kan ka video ti menta la dangale ka call forwarding ti pi kan ka voice call forwarding tika video calling call forwarding ru kalong kuju kumkini ki atli kilong kuju kane ko video bat ka voice di ngan kane ko voice ena nyon voice di kami ang ni dengan turn off suai kane te page me tika bani kong ni pi kami kum ni mo kami be call forwarding sitting on jio lane artel lane vodafone lane kiwei ki singkat kiba idan di bani kong ngan batai ya kan ka always mo always forward di wat su baklai kan ka always forward namar ngala bat ngala shem holiday ba kan ka call forwarding la da phimnang ban pen kam pi kamlong ka basuk pi longwir ti ka ek jing kam kan ka call forward subu pilang samla bat ka wi ka samla pitip pi kwa ban tip ba ka tu samla jong pi lang samla shwe ke pun sama shwe kamut ba kan ka call forward always kan ka always forward phila ban at ye uno number ba ka uno number jong u ne ka samla jong pi hang ne samla jong pi ne ka samla jong pi ban at hang ne utan number senyon ton ne penyon ton on
don ba phone yau tu number ba pi ai hang ne kamut kan wan bai ha ka phone jong pi ti wat nom penon kam yak ta na ong pa wat nom pen bakla yak ta so su thu thai ngap ngan pen chai bhai pi kan ka always forward kalang ni la da pi ai yau no number be sam la jong pi nuksa la da pi ai yau number jong ka sam la jong pi hang ne ma ti la da don ba phone yak sam la jong pi la don ba phone yak sam la jong pi ka ba mut ba la da ka phone jong pi ka switch off la ne ka unreachable kamut utub riu ba phone yau no number jong ka sam la jong pi yo namar balik ka phone jong pi ka switch off la ne ka unreachable thì cái này cái đây cái way cái trick cái bà không sẵn hàng word number cái này number bà là đã biết ai yêu number trong cái sắm trong phiền này là đã đón bắt call ya cái sắm trong phi kan one happy thì kalau nggak be happy bà pin pedun kam ya cái này cái always forwarded thì ya cái này pila semua tu thì cái bar nggak kuat mình pencai phi hàng này hakan nó có por bà pbc bà phi phone bà phi bà e trong phi phone bà samla trong phi phun bật kỳ bài riêng sân trong phi phun bật kỳ nó block trong phi thì khuyên bị gì hăng này wat sung thu bạc lắm ngăn bật tay bà sang bà ya cái này cái jing bật tay chung khuyên bị gì number khuyên bị gì how new sim card jio mo ngabat sim card jio thì hãy un number ubah là đã kí way kí call liệp phi hakapor và phi busy mo hakapor và phi busy kamu là đã kí call liệp phi là đã phi ai un number ubah là hang ne option hang ne ko ong hang ne khuen bc number khuen bc hang ne ka bomot ba ha ka por ba pbc kamot da don ba phone phi ka por pbc ada phi ad yo no number ubala ja lupa rane ubala long ju te kan wan be phi switch off rane unreachable kumta ter ti hang ne shubu luksa ti ngan ai yo number jo hang ne ubala ja ne ubala ba number jo hang ne ubala ja ubala ja na ka phone jo nga te unambar ubala yap ngamut no unambar ubala yap ngala bnong ru ta dengan ayo unambar ubala ja hange luksa te hang tu te ngala de ban tho ya unambar unambar ubang tho hange ude unambar ubala ja lupa unambar ude ubala ja ne ubala yap kataru kade te edap lenyon tonon kalau mut utu nambar ula don haka khun bisi kamu lada pbc shaway lada pbc shaway lada kikol kibrio kamu mod pimyo namar ba kalau switch off namar une nambar ula ja te kalau bai switch off te kane ka phone bc kaya rab hai phi ha par pbc kham tam lei ki bai lang samla te ki bai lang samla kum tu te phi phone bat ki parlok jong phi phi phone bat email pa jong phi phone bat ki parlok jong phi ka tu ka samla ka call le phi ka ka tu samla kan ong bai the number you have dialing is currently busy someone is calling ane kumta ter ngam dala ha te ka ong busy te ka tu ka samla jong phi ka kno e phi ba phi phun samla shaway ka ta ka de ka wei ka jing don kam ba ka kno e phi ba phi phun samla shaway te ka tip namar ba busy kam yu i yo tu number kam yu i bat no phi phun henry ka tip ba phi busy ka bo ba phi phun samla ba ki don ki samla ki ba kno kumta ru thì Henry lẫn ba trong cái điều của busy thì ai yêu number bảo là dạ một là phi phone nó là ta sắm trong phi cái phone nhé phi cái một cái switch off là này unreachable hắn ta cái một em đã phát được bản bộ là cái call biang nhé phi cái là yo number ba phi là bộ nào to over phone nhé phi thì call của phone busy là adapt của phone unreachable thì ngam dalam bahan batai ya kini ngam pad dalam bah thì wat sungwe thì ngambun dong sawe hang ne kapadon kam bhag taru thì nak benta ki tu ki plok ki bom don ya kanika option kanika call forwarding setting thì boot step by step ya kanika ji kai jonga tila dodop den di don na prindu phi ki bala don lupa ya kane thì tanggum ne plok kala ka video kala kut kumno ban pen sku thu ipi sipang ka call forwarding thì nak benta ki tu ki plok ki bom pat yo ya kanika call forwarding ha ka phone ju phi
tada ka phone jong phi kam don yo ka call forwarding haka setting up jong phi lan ya po phone jong phi philaban bot yang ka step ngan hikai phi minta ti nang minta tu ki block ki bom don yak tu option call forwarding philaban phone ane philaban call ha unu number mo ti dak dabut ya unu number banga tho ne pe ba star ivei star mo so pabut step by step ya kane ka banga tho hang ne star ivei star pra new riu khandai vei san not khandai pra hai sai sin no star ivei star pra new riu khandai vei san not khandai pra hai thì anh đã được bản thọ này sa nyon ya ka pin sa call ya no number mo pin sa call ya uneu number dengan call menta te pe kalang kuni te pe ko ong hane call forwarding registration successful ti enang lai okay sa scroll ya ka phone jong phi chaneng kumne sa tan ya ka phone jong phi ne pin lap ya ka geo forwarding all call ene fla lap ya ka ne kala don gani option pia ban touch hangne tang season touch kala mi hangne call forwarding pila yo ya gani ka option call forwarding voice call video call ma di pila yo ya gani ka step da ka ba call ya unu number sai season ngan pani di page kumne try lagi di na pila de ban tho kumne step by step sunyan call ene pila nyon call kan ongi pi kumne call forwarding registration was successful di NFI okay di NFI okay di PE hang ne hanen ju 4G call forwarding all call di NFI nyon hang ne pinyo ya ke option NFI nyon hang ne pinyo ya ke ka call forwarding di ngangi pila sungu di ngaka padi fi sajin sungu pa share ya ke video check we palok jong phi ada no jong phi kidang yo itamai ya ke YouTube channel sungu pa ban ai ko podem people subscribe nang ba pinyo sibon ki video bangan sa upload mai nang ne shman but the way ke bang kwa banong hane mana phem kino ki jing ala ne kino ki problem ha ka mobile phone jong phi phila ban call ye ni number ibal ngabu hapo ka description na have comment section te na don de jong phi ki blog ki bom tip ya ki ba phi phem hapo ka mobile phone phila ban contact la ne phila ban whatsapp yang hapo whatsapp kato kan ngala ban juba pi ngala ban reply pi hak por ka bang lakam ti kulai bon ya ka jing pe jong pi hadu kan ka clip man ka balakut ti kulai bon blog ya ka jing kersian bak jing support jong pi dang ya ai susu ki jing support jong pi nang ngala ban peni sibon ki video ki bai dei bat ki jing kai ti kulai bon blog min ya kan dupat hak wei ka video kulai bon